kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta George Judex Shadap, haba u dap 22 snem jong ka jingkhlad jong ngi, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ngi. Duwai na ka bynta Ramlang Lyngdoh Lyngkhoi, Sweet Memory Lyngdoh Nonglait, Virginia Lyngdoh Nonglait, Simon Lyngdoh Nonglait, Hermione Lyngdoh Nonglait, Swarupa Lyngdoh Nonglait, bad Ome Wanshan Lyngdoh Nonglait. Ngi duwai ruh na ka bynta Brandoli Solampiaw, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Lamprang Marthong, ba in laitluid bad ka jingïada jong ki ïing ka sem baroh kawei. Ngi duwai ruh na ka bynta Brinda Mawlong, ban dup la ka suk ka saiñ. Jingrwai Song Mass Bakhuid nombar 335. 335. Kumba leit ka skei sha wah, ïa wan sha me ko Pa, ïa wan ngi sliang ïa me, um pohliew jong ka jingbha, sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingim, la jingshakri. Ngin sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta kane ka por ba mynta, ha kaba u la ïalam ïa ngi baroh sha ka syndah jong u ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin ïa wanrah ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba thiah ha ki hospital, ha ki ïing, kiba don bun jait ki jingeh. Ai ba ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid kan nang sait khuid ïa ki baroh, nang pyllait lut ïa ki baroh. Khamtam eh ha kane ka aïom Lent ba ki briew baroh kin ïoh ka jingaiei ban phai sha u. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong u Blei, lem bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi ïohsngew na ka jingpule ba ngi donkam ban kylla kaba mut, ngi donkam shim khia ïa ka jingkhot ka jong u Blei. Ngi donkam kein kordor ka jingïeit u Blei hapoh ka jingim jong ngi. Ka jingïeit u Blei, ka jingisynei jong u Blei ka wan ha man la ki briew kiba kloi ban pdiang ïa ka. Khlem pher ka niam, khlem pher ka jaitbynriew, khlem pher ïa ki briew ba ïeit ïa u Jisu ne khlem ïeit, ka jingisynei u Trai ka don halor baroh ki briew. Lada ngi ngeit bad ngi shaniah ha u, ngin ïoh jingmap, ngin ïoh jinglaitluid. To ngin aiti ïa baroh ki jingtlot, ki jingduna jong ngi, ba ngin khot kyrpad ïa ka jingisynei ka jong u Trai ban wan hiar halor baroh, halor jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ba ngin dup lait na ki pop jong ngi, ba ngin dup sdang ban im thymmai bad u Jisu ha ka jingim. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga pyrla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta i Deacon Dominic, kaba i pynkhreh na ka bynta ka jingkyntang lyngdoh ha kane ka 16 tarik. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingpynkhreh na ka bynta ka jingkyntang lyngdoh. To peit isynei, ko Trai, ngi duwai ïa ka jingriewblei jong ki paid jong me, khnang ba ïa kito kiba synshar ïa la ka met bad da ka jinglen lade, yn pyndimai ïa ki ha ka mynsiem da u soh jong ki kham babha. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Jonah nongïathuhlypa. Ka ktien U Trai ka la kren ha u Jonah, ka ong: Ïeng joit, khie leit sha Nineveh, sha kata ka nongbah bakhraw, bad to pynbna ha ka ïa ka khubor ba nga ai ha phi. Kumta u Jonah u la ïeng bad u la leit sha Nineveh, katkum ka ktien jong U Trai. Ka Nineveh ka la long ka nongbah kaba heh, bad ka shim por lai sngi ban ïaid lyngba jong ka. U Jonah u la sdang ban ïaid lyngba ka nongbah, u la ïaid shi sngi kynthih, nangta u la pynbna: Sa tang 10 sngi, bad ïa ka Nineveh yn sa pynjot. Bad ki nong Nineveh ki la ngeit ïa U Blei, ki la pynbna ïa ka jingshah jingit, bad ki la phong da ki jaiñ byrni, naduh uba khraw tam haduh uba rit tam na ki. Te ka khubor ka la poi ha u syiem ka Nineveh, bad u la ïeng joit na ka khet jong u, u la law ïa la ka baranti, bad u la phong da ki jaiñ byrni, bad u la shong ha u tpei. Bad u la pynmih ka hukum, bad u phah pynbna ïa ka ha kylleng ka Nineveh, da ka hukum jong u syiem bad ki bakhraw batri jong u. Ym bit mano mano ban bam ei ei, la u briew ne u mrad, ki jynri ne ki langbrot, kim dei ban bam ne ban dih um. Hynrei bad briew bad mrad ki dei ban phong da ki jaiñ byrni, bad kin pyrta jam sha U Blei. Da shisha uwei pa uwei u dei ban phai noh na ka lynti bymman jong u, bad na ka kam basniew ba u leh. Uei uba tip, ïoh U Blei u kylla jingmut bad u phai noh na ka jingbitar shla jong u, ba kumta in ym ïap. Haba U Blei u la ïohi ïa kaba ki la leh, ba kumno ki la phai noh na ka lynti bymman jong ki, U Blei u la kylla jingmut na kata kaba u la byrngem ban leh ha ki, bad um shym leh shuh ïa ka. Ka ktien jong U Trai. Salm 51, ba 738. Ngin rwai ki dkhot 1 haduh 5, 11, 13, 18, 19. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Isynei ïa nga A Blei katkum jingbha ka jong me. Pop jong nga pyndam ha jingsbun jong me. Sait noh ïa ka sang jong nga ïa nga, sait khuid shuh shuh. Pop jong nga nga phla ka ïai don khmat jong nga. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Ïa me, ïa me ko Trai nga la leh pop la leh sat. Nga la pynsngewsih sat ïa me Trai Kynrad. Naduh ba pun ïa nga Kynrad nga long tang nongpop. Ha ka pop la kha sop ha ka jingbymhok. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Wat bret ïa nga na khmat jong me, A wat bret ïa nga. Pynim biang ïa nga, to kyrshan da jingkmen. Ïa kiba pop ngan sa ïalap jingbha ka jong me, ba kin lap lynti ban wan phai dien sha me. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Ha ka jingsbun jong me ko Trai isynei ïa ka ïoh, ïa Jerusalem to tei biang ko Kynrad. Ïa ki jingkñia ba hok Kynrad hangta men sa pdiang, halor ka duwan men sa pdiang jingkñia thaw. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban siap ka gospel jong me. To wan phai sha U Blei Kynrad jong phi, naba u long uba sbun bad uba isynei, uba suk ïa ki bynta bad uba dap tang da ka jingïeit bym bun hut. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, haba ki paidbah ki la nang ïa bun, u Jisu u la sdang ban kren. Kane ka pateng ka long ka pateng bymman. Ka pan ïa ka dak, hynrei yn ym ai ha ka ïa ka dak, lait tang ka dak jong u Jona. Namar kumba u Jona u la long ka dak ka shin ïa ki paid Ninibe, kumta ruh u Khun u briew un long ka dak ka shin ïa kane ka pateng. Ha ka sngi bishar, ka syiem kaba na shathie kan sa ïeng bad ki briew jong kane ka pateng bad kan pynrem ïa ki. Naba ka la wan na ba kut sha pyrthei ban sngap ïa ka jingstad jong u Solomon. Bad ha khmih, hangne u don uwei uba kham khraw ban u Solomon. Ha ka sngi bishar, ki nong Ninibe kin sa ïeng bad kane ka pateng bad kin pynrem ïa ka. Naba ki la kylla kaba mut tang shu ïohsngew ïa ka jingïalap u Jona. Bad ha khmih, hangne u don uwei uba kham khraw ban ïa u Jona. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ki jingpule mynta ka sngi ki pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingim ba kohnguh. Jingim ba kohnguh ka long kaba seisoh, bad ka jingim ba tam sneng ka long ka jingjot ha ka jingim jong ki briew. Bad ngi ïohsngew shaphang u Jona. U Jona ha kaba sdang u la tam sneng ïa U Blei. Bad ban laitluid na baroh kita ki jinglong jong u, u hap ban sah hapoh ka poh jong ka dohkha lai sngi. Bad haba u la tam sneng, la bret noh ïa u na ka lieng sha ka duriaw. Man la ki jingtam sneng ka pynlong ïa ngi ban mih habar ka jingïeit U Blei. Man ki jingleh tam sneng ka pynlong ïa ngi ba ki briew ki sdang ban kyntait ïa ngi. Bad haba ngi peit ha ka jingim jong ngi, kata sien ba ngi tam sneng ne ngi ïaid ïa ka lynti la jong, ngi poi bun sien ha ka jingeh ba bun jait. Bad une u Jona, balei u la long uba tam sneng? Namar u don hapoh jong u bun ki jingtud, don bun ki jingwit. U don hapoh jong u ruh ïa ka pop. U la long u briew ba wad ïa ka jingsngewbha la jong. Bad um treh ban leh ïa kaba um sngewtynnat ban leh ha ka jingim. Ha ngi ruh ngi don kane ka jingïaleh hapoh jong ngi. Bad ban laitluid na kane ka jingïaleh hapoh jong ngi, ngi hap ban sah hapoh ka kpoh jong ka dohkha lai sngi. Bad mynta haba ngi puson halor kane ka pang, ngi lah ban sngewthuh U Jisu u wan rung ha ka lieng, ïa u Jona pat la bret noh na ka lieng. Haba u Jona u la sah ha ka lieng, ka don ka jingtud ïa ki briew, ka don ka jingwit ïa ki briew, ka don ka jingma ïa ki briew. Bad ki briew ki la laitluid haba la bret noh ïa u shabar ka lieng. Hynrei haba ki apostol ki la shem jingeh ha ka duriaw, haba don ka lher, haba don ka dew, haba don ka jingma ïa ki, haba ki khot ïa u Jisu hapoh ka lieng, haba ki kyrsiew ïa u Jisu hapoh ka lieng, ki la laitluid na ka jingma jong ka mariang, bad ki la sngewshngaiñ, ki la lait im. Ko hynmen ko para, bun sien ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïaid bad ka jinglong basniew jong ngi, haba ngim treh ban kylla kaba mut, lada ngi ïaid wir jngai na ka jingïeit U Khrist, ngin sa ngop kawei hadien kawei pat ka jingeh. Bad ngi pynjynjar ruh artat ïa kiwei pat ki briew. Ha ki ïing ki sem jong ngi, lada phi long u khun ba tam sneng, ba leh ka mon la jong, ba im ha ka jingsngewbha, ba wad ïa ka rympong jong ka pyrthei, phin pynjynjar ïa ki ïing ki sem jong phi baroh. Tad haduh ba bret noh ïa phi nabar ka ïing, nabar kata ka jinglong kaba sniew jong phi, bad la shah nguid da ka dohkha. Mynta ka dohkha kaba mut kaei? Dohkha hangne ngi sngewthuh kumba nga la batai shisien, ichthys. Ichthys kaba mut Isus Kristus, Theo, bad Ius, bad Soter. Na kane ka ktien ka wan ichthys ha ka ktien Greek. Ichthys kaba mut dohkha. Bad ichthys kaba mut u Jisu. Na kata ka daw Isus Kristus, Theos, Ius, bad Soter. Jisu Khrist, u Khun jong U Blei, u Nongpynim. Bad haba u Jonah u la mih noh ne shah bret noh ïa u na ka lieng, la nguid da ka dohkha ïa u. U la sah lai sngi. Kaba mut ïa baroh ka jinglong jong U Blei u la bit ïa u. Kata ka lai sngi ka pynlong ïa u ban kylla kaba mut. Haba ngi don bun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, haba ngi don ki pop hapoh ka jingim jong ngi, haba ngi don ka jinglong ban tam sneng ïa U Blei, ngi dei ban shah ïa u Jisu ban nguid ïa ngi. Ïa ka dohkha ban nguid ïa ngi. Dohkha heh. Dohkha heh la nguid ïa u, bad katba u la sah hapoh ka kpoh jong ka dohkha, u la ïoh ïa ka jingmut kaba thymmai, u la ïoh ïa ka jinglong kaba thymmai, u la ïoh ïa ka jingïeit kaba thymmai, u la ïoh ïa ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang kaba thymmai, bad ka ichthys ka la pynkylla ïa ka jingim jong u. Ha kane ka aïom Lent ngi donkam ban wad ïa kane ka dohkha ha ka jingim jong ngi. Ka aïom Lent ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ban poi sha kpoh jong ka dohkha. Bad khnang ba kata ka jingsah lai sngi ha kpoh jong ka dohkha kan pynkylla ïa ngi. Hangne ym dei tang ka lai sngi, hynrei kane ka long ka aïom Lent kaba kynthup 46 sngi minus ïa ka sngi U Trai. Hynriew tylli ki sngi U Trai. Kane ka mut haba ngi sdang ban puson jylliew ïa ka jingshah shitom jong u Jisu, haba ngi im ïa kata ka jingshah shitom u Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ngi pdiang ïa ka jingïeit U Blei hapoh ka jingim jong ngi, haba ngi ïoh pdiang ïa ka jingisynei ka jong u Jisu ha ka jingim jong ngi, ka long ka jingsait khuid ïa ka jingim jong ngi, ka jingpynkylla ïa ka jingim jong ngi. Bad ynda u Jisu ka dohkha ka pyrih ïa ngi, ngin kylla long uwei pat u briew, ngin kylla long kawei pat ki briew ba kloi ban kohnguh. Shisien ka dohkha ka pyrih ïa ngi ha ka ryngkew jong ka shnong ki thaw jong ngi, ne ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ngin pynkylla ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ngin ïoh pdiang ïa ka jingpynshlei kaba thymmai ha ka jingim jong ngi. Mynta ngi im khlem kane ka jingpynshlei jong u Jisu, namar ngim pat shah ïa u Jisu ban nguid ïa ngi. Bad ngi hap ban sah ha kpoh jong u Jisu ba long ka dohkha, ba long ka ichthys, khnang ba ngin dup sngewthuh kaei kaba ngi donkam ban leh ha ka jingim jong ngi. Man ki khyllipmat, khamtam eh ha kane ka aïom Lent, ngi dei ban shah ïa u Jisu ban nguid ïa ngi. Ngi dei ban shah ïa u Jisu ban pdiang ïa ngi. Ngi dei ban shah ïa u Jisu ban sah hapoh ka kpoh jong u, khnang ba un pyrih ïa ngi kat shaba u donkam ïa ngi. Bad haba ngi mih na kpoh jong u, ba ka dohkha, ba ichthys, ngin long ki briew ba ïarap ïa kiwei. Ngin long ki briew ba ïarap ïa kiwei ban kylla kaba mut. Lehse hapoh ki ïing ki sem jong ngi, baroh ki mei ki pa, ki khun ki kti, ki kmen ki para baroh, phi dei ban shah ïa u Jisu ban nguid ïa phi. Namar ba phim shah ïa u Jisu ban nguid ïa phi, phi dang sahkut ha ka pop, ha ka jingsniew, ha ka jingmlien basniew. Ngin nang kyrshan markylliang, ngin nang duwai ba ichthys kan pdiang ïa ngi ha kpoh jong u, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba thymmai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynshlei ïa ngi, pdiang ïa ngi ha ka kpoh jong me. Kumba me la sah lai sngi lai miet ha ka khyndew, ngi ruh ngi wan sha me ba lyngba kane ka bor jong ka jingpynim, ngi ruh ngin kylla long ki khun kiba thymmai. Kumba me la pynthymmai ïa u Jonah ban kohnguh ïa ka saiñdur jong U Blei, ngi ruh ngi long kiba tam sneng, ngi ruh ngi long kiba ngop ha ka jingsniew ba bun jait. Dei tang lyngba jong me ngi lah ban long ki khun kiba thymmai ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin nang phla ïa ka jingngeit ka jong ngi ba ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban pynthymmai ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah nongpynlait ïa u, la ïap bad la dep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, shong sha ka bor U Blei Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan kut ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 374. 374. Ha ka pliang lem bad u kpu ïalade un ïa wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Kum shi jaw ha ka kuri Trai lem bad me ko sha ngan sah. Me ka waiñ nga bad ka um, ïasnoh lang nga ka jingkñia. Ai ngin im namar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Bym dei shuh ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang pun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai pdiang jingkñia na kti jong phi, na ka bynta jingïaroh burom bad kyrteng jong u, jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa kita kiba me hi me la ai ba yn aiti sha ka kyrteng jong me, kumba na ka bynta jong ngi me pynlong ïa kine ki jingai ka sakramen, kumta men pynlong ruh ïa ki ka jingpynkhiah bymjukut da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad pynlong ïa ngi ki nongpyrtuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad bylli ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Bad ha kane ka por katba U Mynsiem Bakhuid u wan hiar, ngi duwai ba U Jisu un pdiang ïa ngi ha kpoh jong u, ha ka ichthys, ba ngin dup long ki khun kiba thymmai kum u Jonah, ban leh ïa ka mon jong U Blei. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta i Deacon Dominic, katba i pynkhreh na ka bynta ka sngi jingkyntang jong u ha kane ka 16 tarik, ba ka bor Jisu kan nang ban hiar halor jong u, ban long u lyngdoh ba janai ba khuid, ba dap da ka bor jong U Blei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem ha dim pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei. Kam kyrpang ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba ngin dup ïoh ïa ka jinglong jong U Khrist hapoh jong ngi, ba ngin dup sah ryngkat bad U Jisu barabor. Haba ngi don ka jingeh, haba ngi don ka jingjynjar, haba ngi don ka jingpang ka jingshitom, lada ngi ïoh lad ban sah ryngkat bad U Jisu, ngi long ki khun kiba thymmai. Ngin aiti ïa ka jingthmu bapher bapher ka jong ngi, ba ka bor Jisu un paw ha ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ngap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha ka me U Khun Langbrot jong U Blei, ha ka me uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri sha ka jingibam jong ka. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh ruh bymdon, haduh ka waiñ me don, U Blei u briew pura, u Nongpynim jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long, sha jngai na me nga sir, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haba jingsniew kin ker bad jingpynshoi kin shur, to kren ma me ngan tur, to da ma me ngan tur. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, namar ba me la wan hapoh ka dohnud jong ngi, ba me la pdiang ïa ngi ha kpoh jong me, ha ka dohnud jong me, ha ka mynsiem jong me, ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba me la wan rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Kumba me la pdiang ïa u Jonah, kumba me la pynkylla ïa u Jonah ban long u nongïalam, ba ki briew kin sngap ïa u. Pynkylla ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei ruh mynta, ba ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka imlang sahlang jong ngi, ha ka jingïadei para briew, ngi lah ban ktah, ngi lah ban pynkylla ïa ki, ba ka sur jong ngi, ka jinglong jong ngi ka long kaba kyrkhu ïa kiwei. Jisu ba ïeit, kner la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Pdiang ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por, ba ngin long ki khun kiba laitluid na ka bor baroh jong ka jingsniew. Jisu, ai bor, ai bor, ai bor ïa ngi Jisu. Pynshlei ïa ngi Jisu, pynshlei ïa ngi Jisu. Pynshlei ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Ai ba kin long kiba dap da ka bor thymmai jong me ko Jisu ba ïeit. Ai bor ïa ngi ha kane ka aïom Lent ba ngin dup lah ban pynkhreh bha na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi. Ai bor Jisu, kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Jisu ba ïeit, ai bor ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ai bor ïa kiba pang, kiba shitom, kiba shim bynta lang bad kane ka jingduwai bad kane ka Mass bakhuid. Ai bor ïa ki nongpop ba kin kylla kaba mut, ba kin ym long shuh kiba mutlop ko Jisu, ba kin pynjem ko Jisu da ka bor jong me. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 ngi pdiang ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Pynkylla ïa ngi ko Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa u Jisu ban pynïoh ha ngi ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor, na ki jingtlot jong ngi, na ki pop babun jong ngi, ba ngin dup long ki khun kiba laitluid na ka jingtei, na ka jingkhum baroh. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me, U Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingngeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka Hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba ki symbai kan pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkyrmen lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki thiah jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi kaba ha ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha ka mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me ubym ju sangeh ban bsa ïa ngi da ki sakramen jong me, to ai ngi kyrpad ba ka jingkhlaiñ kaba wan na ki kan pynïoh ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To nguh ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu. To sumar sukher ïa ki paid jong me ko Trai, bad to sngewsynei ban pynkhuid ïa ki na ki pop baroh. Namar ym don ka jingjynjar kaban pynsyier ïa ki, lada kam don ka jingbymman kaba synshar ïa ki. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khie leit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 61. Ym jan sha me Trai, ym jan sha me. Bym shem jingsuk ha pyrthei na lade. Nga them ha me na bom ban ïoh lang. Sha me nga phai ban ri tngen ban shongthait. Sha me nga phai ban ri tngen ban shongthait. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.